Wei kesamla kan thei ka baju penankam social media ka banabing geluru kala syak kenok bakal syak lek klem akor ha wei khuna badang shipos nam ka ata ha ka santari kunai lur ha ka than BTM layout kat ba kadang ring video ha ka wei ke surang ha ba yathu ya ka jing e jong ka ha ka video kala ka ba wei khuna shinrang u basang bicycle ula wanna ka wei pat kaliang bat ula phet krat hadin bola kta ya ka ha ka rukom bom dei katai ka influencer kane ha visual kadang ring ya ka video ha ka por ba kawan phai na ka jing trai ya kane ka jing ja ka ba pen kendet la ring do da ka kamera kane kampat ju ja hanga ngas ngos new shisha ngadang shna video kat bang ngadang yat une ukhna ka basdang udang shong kali ha ka jo kaliang nang ta ule iyanga ulale ya ka yutan bat ul sedang ban wan shanga la ong ka neha ka visual kala ong ka video ula penjak buram ningkong yanga bat ulale kumju kumdonga kren ha ka kamera bat nang ta ulale bejat yanga kala benram ngam shem la ujor FIR namar ba ukhna udon kti bat ngam kwa ban pensniu ya kala we jong u herenga kwa ba unsha kem bat shay kano ka ja jing maham kala ong bat benra ba ki pulit bengaruru kila rap ika kim shem la penlong yang ban sngo kumbang am de kanong shong shnong herenga dang sha pentuat ka jing mut jing perkhat na ka e ka balaja kala kedau kat kum ka jing ya thu jong ka money control ka DCP ka Saud ka Sarah Fatima kala ong ba kila shimti ya une unong sha kano bat kidang buddin ya kane ka kam